Hakini kisni bamenta emla banlen bakakam jungokai perthai hakani ke jela jongiru kala sedang bankiu. Kamtam hakani ke rilum kasi jantia hakabala sakhi babun kibriu kila yok kamai nakikam bapher. Kentup yakitu kipadon jaka lemba ki yeng basa. Daka jingyo I yaka jingkermen hakani kakam. Kat nang mi kisni bun kisnong kibadon kijaka ba itenan ki persang ban penkala ya kita kijaka kum kijaka jengokai perthai ban kring ya kibriu nak keleng ban wan jengokai shipor ya kijaka jongki. Menta sakawe ka snong kadon hapdeng ka jing penkre ban poisha kata ka ju kathong. Kaba ka kunhun jong kadon Bosco Media Network Television kadang wan jengo dangshen. Tungin yakmi yakani ka snong shipor. Kani kedai ke Shnong Nong Spung, ke Bahab ha ke Hima Nong Spung, ha kani ke distrik Rilum Khasi Mingi, ke Don Shibun ki Khana ki Bahiar Pateng na ki Min Barim. Mar Sindrung syakani ke Shnong, ke Bajingai kumba sanpau kilometer na ke Nong Ba Shalong, ke Don ke Wei ke Pentor, ke Balayat Ho bakam long syu ban rep ya unu umar rep, namar baka ke Bami akani ke Jaka, ke Don Jingmat Melo. Nalor kini ke Pentor ha ke Shnong Nong Spung udon ru ulum ubahe bat berben ke klau hapo jong kini ke klau ke beletip kum ke klau krem ki don bun ki khana pateng umin barim bakentup ya ke krem ki sinrang mau ki mau ba ki bahe bat ki bedon lagi jong ki khana kentup ya umau bakat arliang. Pat kini ke klau kalong ru ke bapengat ban yat kai ni ban trekking kumbaong ha ke ketin nang wei.
te nengkong ke bangi sedang bankiu hang tu kadon gue ka krem baki ong krem basisen ha ka ba mensua ha ki por ndai hantai ha ka te hang ni ka sinong ba jongi la don kinu ki ba le kinu kam boman te ha ka sinong hadin ba kala bisar te ki ju ada ngat kinu nu jing pen saja ki ba mla su ban map te la ju ya len them mau la ju tep em hang te ba krem ka ba hang te te ki don ru hang tu so we tu mau sangri ba ki ong te bagi khot ka teng bagi ju tep ba udai tau kumi jong kelang bo semper te kat hadu ba ha ka to pon mensua kalon ke jing pen ibor ha pedeng jong kelang bo semper hadu ka poi ke jing ya so ke jing ya ya ta ke jing ya ka ja ka jong ki te kat hadu bakin saya pran lo ka jong hapo them jong ne ulum kadon ke we kematan ka pentor ka ba ki ong ba kata ka jing khun pedeng kelang bo semper kala ya mi sep hadu kata te hang te ka jaka ka hadu menta ka te ka jaka bangin rep kamlong ban rep tu ka jaka ka thang lu yong ba de long ba da ka ta ka jing jaw sep pedeng kelang bo semper te na ka daw te ka ka te ka jaka te ka long thang lu sa te bat te umau badon hang te tu mau sangri kan hadu menta uju jaw umat yong ba kami ni ka pedeng jong tu mau don ru sak tu we mau jatira ka baki khot te mensua tu kadon ka hapo jong mau te rei menta ka long ba namba da ka jing hap ki sla ki tai te kla ja no ta te menta ka don tu we mau tu ba pen I ka we ka we bro ka we shnong nong spung pada ni saki ba mensua ke juang ba hang ne dem mutau musen yong bat udi pada sate sapo sate dan rei berkat ula pom tu senyong ba dem hang ni te ka pelong ni kene ka mau ka ba kan kat arliang boro arliang tu bangi yo I te kene ka view ka badan hang ni nila bani I stesa mairang nila bani I te ka mau korwat stesa din jonga bat kene snes ka liang kadiang jongang yo I te ka Markham Valley kendiang I te kita ki badan hakane ka jing tenat jong ne ka une ulum hane ka snong ba jongi na ka jing don kini kispa mariang hakane ka snong minta ka dorbar snong nong spung kum juo bat ka hima nong spung ka don ya ka jing ang not ban kentiu no ya ka kum ka jaka jungok kai berthei
kenang bakan plilat ni kinong syong syong ban yok kam haki babun kirukam trikam jongki. Jing angnut ke jongi kum ke senong kalong ba ban pen internet ya ni ke jaka bat bangin penek pensa ya kini ki aka ki badon kum ki khana ki badon hagen ne ulum de ke jingmut jong ke senong hi kalong ba ngin penek bat bangin pen internet susu ya ni ka jaka yo ne ulum hi borok we khnang ba kan long kum ban kring ya ki nong wan pet kai no jong akai perthai ki ba na syakelang jong partai dan naliang jong ka senong bat naliang ka jongi hi bro ngila ya perkat hi ya kani bala kumnu ngin ya mentang ngin ya long bala pen kre ban bu iki gai ba kin yalam kini ki jaka kini ki jaka ki ba internet ha kani ka cloud ka badon te kata ka de ka banta ba kongsan bat naliang jong ki senong ngin saya thau hi kilat kelenti naliang jong ka senong ru ba ngin nang sedang no ya ka jing pen internet ya kani ka yang neu mau yang neu cloud krem bagi ni juga kat kertang. Ban sedang hi ya kini ke kam dei ke besok tang da ke bor jong ke dor bar snong bat ke hima Henry don kam ban rung ke jing pai kmat jong ke sorkar kumta na kaliang ke dor bar snong nong spung bat ke hima kila pai kmat ru sya ke sorkar jilla bakan yerap lem kini ke snong ban pen urlong ya kini ke jing temu kenang begini ke than ru kan kiu kum ki wei pat ki snong ki balapau ha ka kam jungok kai perthai na ka sorkar ni naliang nu minister tu naliang jengi la ya kendo ila pha ya ka jing kerpat pa naliang jong ka sorkar kan ailam ki mang ka ya ka mang tingka na banta ban pen internet la ne ban pen bha ya kelenti ya ni ka cloud hi berkwe nila ai ki memendam dan naliang jong minister ula pha ingi ban ai ya ka rof DPA dan naliang ka jongi nang ya pen kre ya kata dan naliang jongi hingi snyoban pen bana ba kani ka jaka kolong ka ba internet adu kata-kata ban ya wan pet kai tingi snyoban kentu ya kinu jong kai perthai ki bana keleng kani ka perthai ba kin poi sakani ka jaka ba kin sakhi la de jong ki khmat ya kan ka jing internet jong ne ka memoriang ai jine ka jing internet kini ki mau la jing internet kini ki ding se te bakin poi ban saki le de jong ki khmat bat ni sngo ban kenturu la de ki wan sene kim dei kin ban penjabo ya kan ka cloud bat kim dei kin ban le pathar ne tai hang ne po cloud ta ka de ka we ka jing kentu ka jong ni ya kinong wan jong kai ha ka ne ka cloud ka badon ne po snong ka jong ni